Nga ban ong, ba ong tu NPP, nga dei u seh bilat. Nga ong u samlin, nga dei u seh bilat. Poi sa hawei, nga dei u dieng shaiñdoh. To ar. Hynrei ha kaba lai tu la ong phi i, nga dei ka kait. Chem wep, chem wep. Mynta sa hadien hato da u leh pat hangne. Jied noh ïa nga u NPP namar nga dei ka dohpung. Poi sa ka dohpung. Audio Jungle. I don ito iwei, ïa i MDC na shathie shapoh Rambrai Jyrngam. Iba ki paidbah na Rambrai Jyrngam ki ong, nai sumar 69. Ki ai kyrteng 69 ito i MDC. I bynta ïa nga i ong, ko amazing. Te ïohi lyngba kane video, I am here. What do you want? Te ngan ym tieng ïa kum kito ruh. Namar ba balei, shapoh Rambrai Jyrngam i la leh katba lah, i la kynther. Hynrei ka NPP ka rem. Namar ki nong Rambrai Jyrngam ki ong, no sumar 69 mo. Bad sa kawei kaba nga kwah ban pynshai bha ïa ka jingkren jong u candidate ka NPP da kaba kren kop hangne. Lada kata ka UDP ka dei hangne u khun dap shynrang ka kmie. Nga tang ong ka kmie, nga ong jong i mei mo. Nga family u ong ïa i mei la jong na ka kmie da ka lait. Riu riu khlem akor. Nga ong ïa u Bah Samrin ruh, lada phi dei u khun dap shynrang i mei, withdraw noh ïa ka ticket NPP, phai biang sha ka HSPDP. Lada phim pat dei kumta, phi dang dei u bieit pisa, u langlep bad u ba shu kwah bor. Lada pynshai shi paidbah hangne, lada ka UDP ka dei ban mih noh na ka sorkar. Are, i dei tang candidate NPP i ap. Kat u Chief Minister u Bah Conrad Sangma um ong ei ei. Dei tei Samlin Sangma la i side start. To phi nongkrang hangne nai thep NPP ñia peit kai leh kumno. Dang ngor jangor. Namar ngi la peit ïa kito ki jingkren kiba nga hap ban ai jubab. Ki paidbah ki phone ïa nga dei ban ther beit. Kumta ban kren ïa ki issue nga sngew ka shem ka jingeh. Namar ba katu ïa ka por nga hap ban pynshai ïa kaei kaba ki kren. Hynrei na ka liang jong uto u duh u pynur sla shatei. Kat ka kyrdan Deputy Chief Minister ban ong hangne ngi ai scheme tang ïa u ba kyrshan NPP. Phi tharai kan dei kaba dei? Ka kyrdan, kat ka kyrdan u Deputy Chief Minister dang kren pat kum security, kum u security ap dwar. Balei nga ong kumta? Namar ba phi tharai ba wat ka ïing ka Bah Prestone u shna ka ïing la jong. Ba tharai pynlut da katu ka pisa ha por ba u jop na Congress mynshuwa. Te da u sngew dei bym dei shuh, dei beit tang ka jong NPP baroh te. Pynpra noh ka ïing. Katu ka secretariat ba shong mynta ruh kam dei te ba shna ka NPP. Kawei ka sorkar hadien kawei ka leit ban shong hangtei. Hangne ban ong ban kam trai na dong sha dong, lane ban ai scheme tang ïa kita ki briew kiba vote NPP, ka dei ka kam kaba bakla. Namar ba balei? Da kam ïa kane ka JJM scheme ruh hangne ka dei ka jong Madu Prestone. Ka dei kata. Kane ka dei ka central scheme. Nai sai start than. U paidbah u la dep tip. Ym dei shatei shapoh Pynursla jong phi. Ba thung kwai shi peit sha du shatei shajrong. Da la kiew te ïoh kheit, da la kiew te la kut. Hynrei ngi hangne ba thung than te. Da ba mut ban jut bam ine ine por. Ba thung ba hapoh jut katba mon. Namar u paidbah Sohiong u la tip na dong sha dong ba kin sa wan hiar thma hangne da ka thma ktien. Kito ki jingkynthoh ruh kiba ong hangne, mo Bah Bahpup, ngi ïakren ïa kajuh tang ba ngi hap ban pynshai bha. Mo Bah Bahpup u pynap byrti mynta kat shaba leit. Ngan ong ïa phi, kita ki jingkren beiñ bun sien ki dei ki jingjop. Ïa u Bah Ardent shatei ruh haba pynap byrti ki ong hangne u nongkhrong tang ba u jop. Te mynta hangne ha ïing ruh phi la kyrtoh katno katno ruh dei ba ngin jop. Ngin ym lah ban ong ba phin shu kren katba phi mon. Kito ki riew rangbah kiba kren kiba sdang ban kawang ïa nga, ngan ong ïa phi, phi la khan katno katno phin ym lah. Namar ba haba ngi ngi mih ban kren kumne shakhmat, ngi don la ka jong ka nongrim. Namar balei nga ong ka nongrim? Mynta ngin ïakren. Namar haba nga nga mih shakhmat, nga ong ba ka pateng ka jaitbynriew jong ngi kan sa jynjar arshah ban ïa kaba la dep jynjar. Na ka daw balei? 50, 51 snem ka jylla jong ngi ka ïoh la ka jong ka jylla. Ka party Ri Lum bad ki Chief Minister Khasi ngi duna bha. Ngi ïoh tang khyndiat khyndiat, hynrei ba bun te dei na kiwei kiwei ki party. Na kata ka daw nga ong to pynryntih ïa kine baroh khoit. Ki la kylla long tang ha rynsan ïalap election, kam shym la urlong. Balei ngi hap ban long kumne? Na ka daw ba u paidbah jong ngi mynta ha ka por election, bun na ka jong ka NPP, wow, ki la kyrthat. Da leit nga na por Rangsian ym nud ki shi peit na khmat, shi peit ïap dih u briew. Ba shah kynthoh kito ki nongïalam balang, shah kynthoh kito ki paidbah riewngeit Khristan. Wow, ki pynshai ki ar stad, ki leit ban pynshai kylleng kylleng. Hynrei kato ka dei kaba shu edit. Nga ngan ong, sa tang ba bieit ban ong katto ka jingclear ka jingkren ban ong edit. Paidbah shane um tip re phi edit, phi medit, phi padit, um tip re. Tang ba long kato ka jingkren ka dei kaba la pyntuid na u kyrtong ka NPP. Nga la ïohi tang ito i jingkren sa shisien ba kren nong Lawmei ruh ba la ong, phin ym lah ban im hane khlem ka NPP. Are. Nga ngan shu ong khlem ka lyer kaba buh U Blei te ym lah ban im. Kata ka dei kawei. Hane ban koh ba kata ka NPP ka lah ban ai mynsiem ka dei kaba la lait, kata dei ba pyntuid thylli. Te ïoh don ba la wai ka meeting langtei ba pynsngap ruh te pynsngap ba ha jrong sa leit pynoi u beng. Ha, namar haba ngi ngi kren, haba ngi ngi kren, ngi sngew ïeit lang ïa phi. Phi da shah NPP ruh to se. La kren uwei ruh la pyrta ïa ka kyrteng jong nga te por Rangsian. La kren uwei ruh pyrta ïa ka kyrteng jong nga namar ba sngewtynnat palat te. Ym lah ban ong amazing, ki ong sngewmyrsing myrsing ruh tum pher. Namar balei ngan shu pynshai hangne, ki bym nang ban khot amazing, ka ong na Khasi ruh ba phylla. Biang beit. Namar ba kata ka kyrteng jong nga kaba la jer pura, phi da khot kumno kumno ruh, amazing, still amazing. Phim lah ban khot da kumwei. Ym lah ban ong ba ong tu u NPP, nga dei u Seh Bilat. Nga ong u Samlin, nga dei u Seh Bilat. Poi sa hawei, nga dei u Dieng Shaiñdoh. To ar. Hynrei haba lai tu la ong phi ïohi, nga dei ka kait. Chem wep, chem wep. Mynta sa hadien hapoh Dewli pat hane, jied noh ïa nga u NPP namar nga dei ka dohpung. Poi sa ka dohpung. Nangta kato ka banner ruh kaba long meeting hangtei Pawei Lyngkut. Por ba dang kren kiwei kiwei, nga pynkynmaw bha ïa kane khnang ba phin peit pyrman, phin ym babe, phin da ong ni da thep ïa ka bom la biang la i jop lang. Ka shisha sa ïa u Samlin te rem man. Por ba kren kiwei kiwei ym lei lei, mar syn kren Bah Samlin, wah banner kumne, ka khliap shadien wep. Laku. Nga long meeting hapoh Rangsian khlem wah banner shuh. Nga lehrain di. Ki ban wan ruh. Ka party NPP kaba la thmu ban khñiot ïa u jaitbynriew Khasi. Hynrei ka jingbakla jong ngi ka dei ba nga ruh khyndiat nga ba bakla. Haba nga leit ban ïalap election nga da ong, ngi kwah Chief Minister Khasi, ngi kwah Chief Minister Khasi. Dei hangta ka ngam hangta. Kiba don hapoh krang, kiba dang thep NPP, ka mut ki dei kita kiba ong Bah Samlin, sngewbih dohkha ba klet noh ban duwai. Ka kynmaw ïa kata. Ka jingshah beiñ, ka jingshah kynthoh ka jong phi ka la long shaba palat. Sngap bunsien ïa kato ka video, phin sngewthuh ïa ka jingkren insult.